lasai kasngi ka jingilang pajba nakaliang jong ka Voice of the People Party ka khot ka wer ya baro ki nong sosnong jong ka umden nong tulu jongi nangne pajba lukai ki nong chong chnong ki ba don na ki chnong ki ba pher ki pramarjan ki pramarpa kumta ter ter tongin yami pajba ban ai ban lech ngap lane ban lech yo sngew ya ka meeting jong ka Voice of the People Party lasai kata kalong si phau tarik hagapor khatwei baje hapo madan umden on wanru i president barangba jongi jong ka Voice of the People Party i ba arden milar basaimoj ban ai ka jingkren na banta ka nongrim ka baka ei ka parti ka pensong nongrim haba ki mi ya na ka parti pra te kumta don in donro ki reurang ba lem bat i candidate jongi i ba Mathio Makdo tenga nga pentip bat nga kerpat yapi ngin yami pajba ngin yami renti ngong yapi bangin klet lut no ya kita ki parti high level bangin klet ya kita ki parti ki jing penbej ki bawan bu mau nongrim klem plak kani kata ngong yapi pajba anga request yapi light setang ka Voice of the People Party bangin don ka jingkermen kumta yami renti la syai kasgi ban ai ka jingkersian ratba ya ka Voice of the People Party upra unsawa nang ni napo nong tulu jongi nang ne napo nong tulu umden jong idani ban ai ka kti kamon ka kti kediang ya ikendet MBC jongi by day ba Mathio Makdo ti tangkane ki video ki juga ka por ka tanga kermen scam ba pin yami pajba ban pen i saka perthai bat mangi nang ne rumenta ngila stat ban jit ya kinong mi kmat